Hagate ke jelang ke belum kerki dau chief executive member ba timel khar nak liang ki executive member ki badan lang ki lapandam jur yo te orang ba ulanot menmi de kiti kentian khlam akor ya kate golong kemi nong mi khman usi am ula airu ya ke jero ya kate ke MDC ke belanot menmi khman ban ujor persya ya kum kite gibreu haba ajingkran nak liang deputy chief executive member ba penya sing cm ulong ba ka jinut join kong Magdalene kalong ru kum ka jing maham ki wepat gibreu bakin long ki batkar haswa bakin kentho de kentian bam sutunat ki bablong persya ya kalong rin yang jong ki kentai uba penya ulong ru bahak te ke jelang jongka United Democratic Alliance ke lapanmi ya kasur bakum kite ke jingja kim de shu banmi nang ni sakman shu ulong ru ba ka jingkam yo te badon keti kan long ke jing maham bat ke jing senangi babuan ki wepan bakin kam husiar haswa ban kan pathar nekat balap ikin thai khana ni wat ikirang ba ru haki social media kalong halor ka daw jong ka meeting ka bangila syong kerki naka United Democratic Alliance hang ni po KHDC mentakasngi ya kaba ngila ya kerentang ya kowe kamat kata kalong halor ka jingsha kentho lane pentho bria shimet jong iwe naki dekhot jong ke isi ibalong executive member in charge jong ka IT ibade kong Magdalene Molong te hakini ki kendak sngi ngilai ba kaladon kata ka jing kentho nakaliang jong we naki samla u bakerteng u Benjamin Simli u badai nang ni napok sorshilong u bla kentho shimet dan ni pentho beria shimet hakabede hapok social media ya ini member jungi ya kaba nakaliang jungi ni penremjur hakabede bakani ka jingle jong ni u brio ya kaba la dep ban kem daki pulit te kaba arpat nakaliang jong ka UDA ni ai khublei kerpang i member jungi i kong Magdalene ya kaba ila longshulur haka jinglong riu kentai ka jungi ya kaba i mi shakhmat ban file da ka FIR ban ai jing ujor syakabor jong ka an ya kaba ki pulit kilale ka kamram ban kem mardor yu ni uba kentho ya kanika ya ini MDC jong kanika council ni yo ekajing start mentaling baki juk science and technology mereka mutpat bangin sepenan kam hakurkom ka bamdai rengi ai bang lingba kani jing start science and technology ke bangi yo mentah kanika juk mentah ngin penan kam hakurkom ka banlong kajing bha nakamta ka imlang ka salang ka society ka jungi bar kumju ka banlong kajing bha namta kari ba ka jai benriu te kermen ba nakajing syakem jong ni u we ubrio uba kentho kumni hapo ki social media kan pen priang ya khubor bat ka pen kan long kajing hikai ki we pat se kiba shim kabu link ba ka social media kamut tang economic mat henry kajing kentho ki social media ki bakta ya kalong ren yang jong u laneka lane jong usamla ne ka samla ka kamdei kan ban bakin shim kabuling baka social media lada kalong yano ru te ngi kum yakini ki jat jingle jong kini ki brio kiba penan kam baklai social media hakaban kentho brio haban penan kam di tin club akor kini kitai ngi da pendam jur nakaliang jungi ka UDA khamtam nakaliang ka district council hibro kawe hakajuk opon nakaliang people democratic alliance kepada ke kenhun te song ki MDC ka NPP PDF bat MDC simat kalapan ramlang halo kate ke jingsha kan thok MDC kepada na kate ka kenhun tingna shem ya garai kelki ban pen pau ya gajing penram jur halo jong gajing tho klam akor jong ki breu shim kabu ya gaban pen bodnam khamtam namta ki longkami ki bodon hapo kani kari pe jongi kombangi jutip barabor ba ka jet benreu jongi kadi ka jet benreu kablong kerpang ya gaba ngi shim hakmat ya ki longkami bat ngi da buram hadu kata-kata tikane kadi kai ka dakashin ka bam internet ya gaba ya ka nomi khmat pajba ya gaba laje digi pajba ban ken penmi komtu hapo ki social media khamtam hapo Facebook kalong ki ka bam internet te kom ki no yalam jongane ka ribi jongi ngiso ban penramjur halo jongane ka banta ka balakta madyong ya ka jinglong jingman
jong iwe ni member kibon lang hapo Justice Council te ngaso ban penparu ya gajing ai khuble ya gajing slur ke jong i MDC jongi ko Magdalene Molong ya ba ila ki laksa ya ba la file ka FIR hakabai dei bagani ka kam but ngi sutna chibon ba ka police department klam shong than ya ba kilayo ban kem ya ki bre ki pangti hakani ka kam today na magata ngaso kum ki nong yalam pajba ngidon kam ban pani ban prasajur khanang ba kanum yaija kum kini gi jingjia ya ba kin tho lai phujat ki tin ki bam sutnat khamtam ya ki longkami ki ba mangi kum ge ban khasi ngita buram hadu kata kata